Sordar jong ka shnong Dongko. Kat kaba ngi la ei, por ba ngi kot, katne ki la poi poi hangne. Kumba phi hi ki paidbah ki la tip bad sngewthuh shai ba ka jing. Ki hynriew tylli ki shnong ba ngi wan hangne ryngkat kine ki plakat kiba thoh pynrem ïa ka sorkar halor ka jingpynbna syndet syndet jong ka sorkar ïa kaba yn pynkynriah noh ïa u commandant ka Fourth Battalion, yn pynkynriah noh sha kawei pat ka jaka. Tang khyndiat por la don hangne ha ka Fourth Battalion, hynrei ngi ïohi pat de na ka liang jong ka sorkar ka la pynbna kyndit kyndit ba u dei ban mih noh na kane ka jaka ban leit trei noh sha kawei pat ka jaka. Te kumta na ka liang ki hynriew tylli ki shnong kiba markhap bad kane ka Fourth Battalion, ngi da kyntu jur na ka liang ka sorkar ba kan pynneh biang ïa u Sir Lakador Syiem hangne ha ka Fourth Battalion. Namar ba ngi ïohi shisha lyngba ka jingdon jong une u commandant.